Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamtagasngi u MLA jong kamaukarwat constituency Barenington Elthongkhar ubalongru menteri jong katnan umbam umdi jong ka sarkar jilla hinde kasngi jong ka khatwe trek u kalalingkon arhajar arfulai ulayo bansami kitin sab yeng shakit south pa atali ki longyeng ki bede banyo yakani ka scheme ha ga jinge trailang bar ka office jong BDO maukarwat block ling ba ka scheme chief minister housing assistant program bat la pelong ka jingsam yakitin haplau jong ka office jong BDO Haswa ban pelong ka jing sami ka scheme layo ban pelong ka jingyalang balingkon ha ka hall jong ka office jong BDO maukerwan ha ringkat ka jingedon lang jong BDO jong ka maukerwan ba ai laurin yang u project director RIDA Southwest Khas Hill District ba LT Taryang lembar ki wede ki riurang ba bar ki officer sorka ka jing pa dangal jongi ba ki pat ba kin pendokam hok yakini ka katin namanta ka jing kam sia juki seni ka de sia ka area ka ba awai ni pet ya ka ba de uslap titeng por lior ka de sia ka chakka ka ba jor uslap lese ki jor ki natural ka dir kum jo te kata ka de ba koksa de ka ba nakale jungi ko ba ka jing pendokam hok ba ni ban chu ya bu sekendong ngani man sini jatai jika Nanti ni sukumen bagi skopan ke long kaya ke basai nak kalian komiti komjia lima haman gisnong kejing domintam ni tang nak komiti nanti kumjo nak kalian ke office jong video nak kalian jui MLA minister Badan Burong ban yo ban pek bahai ke yang ki penongkam hak ni namata ni skim dan nak kalian jual sudah tak kejing aku play ya baru koi ban ni kemenja ban nginang bujuk mini skim ling baga jingrap jo minister Badan Burong jongi badan hani po ka konstituensi ba ilong ru kum MLA kabiang jo pajba hakane ka block hibarok kowe ai kublei ru ye chairman jong ka housing block level committee ajas iba nakali jogir ila push ila ai ka pressure but ila tristom hadu kata-kata ban penulong ban pendap kamtang ban communicate but ki beneficiaries ro but rekam office ban yo ban coordinate ban ya penbiang ya baro ki jinot kam ya ka ban kalian ka election commission kan sa notify haki ni ki katto ka desngi ya ka election bar ginom yo shu ban sam de ta kadau ngila ya rosh hadu kata ban pendap ya kata bat ya kentui phiro se thulam ya ki parlok ro ki bayo bat ki bom pusi parlawan ya ki bakin sawan shim bat na kalian jong ki nong tre hangne po blok kini le sistem kabala pan pendap ya kini kawat kabar kembala batai meni chairman bagi dia pan sam mentai kini kawat kabar bat kinang don ru hak jing ya mare thong ban le se kawat kabalai ti kibelti bawat ya kini wat la kala kerki hadu kata ngis ko na kalian jong kini ki officer na po election commission kini wan kin poi hangne ki khan ar tharik kin le sa ki wi state le se kan la barang yo por ngi sauski samski te kat barang yo ka por ngin ya thong ban pendap ya kata ban ginam penan te namar kata ngi don kam ka cooperation yo pi ma pi kinong yalam snong no yalam thaur sobha ban ya cooperate ban ya phone ban ya kren ban i chairman khnang balar kadon kadon ka jing penbet ka penbiang lada ompat dep ya gitu ki form ya ka ba phile bha khnang ban yo ban pendap ba ka committee kan yo ban pa recommendation but on yo ban sam ya kataru ngila yo ban ikren kan ya ka bangala yo kontak kan hadu yo supplier wa supply ban ngala karpat bala kumno lasai le sisngi katin kan poi tingis kam ba kataru lada ka ji ka poi kata kala ka balairu ngin yo ban sam lada ngidon bok haji so thu bon kila ya rosh ba ban karpat tandri shubha bok bangai itu ngai thau supplier ngala phone i bang ai priority le mi mo kurat dak ba firman ra shwa mo kurat ikitin te lada kalong kumta ikmelenti bagin yo hakane kata yo bagin persang ban sam menta kata yo ngakarpat ya kijing yaisa hakajing tri system jo officer baro hakane ka block baro kumjoro yo ya PD hakabawat lagi les ngompun kampala te ritong ini persang ban ya trelang na kapta kajing mento jo pajba ngisok ban tang barlangi du thia du damru lada ngitip bagi le na kapta kajing bha jong ki baduk ki batoy na kamta jong ki baran kami ke jengeram tengis kam magne mansim karung hakabang apek ke jeng trelang ke jeng tre system klam knyum jong kini ki officers hak department pair
hang ne ka blok jongi berhakane konsumsi ngis kem makarung kata ka mensim haka bagi skoto bagi trade ka jingkir kle namar bagi pendap ia kata ka jingkola bagi syakri ya kipai ba ngasuk men hadok kata banyu i bakarung syakane ka mensim haki officer kinong trade kam sarkar haka ba kram dayo ka jingsiu extra ya kata ka jing trade extra time handai kile trade kram jing knyum but kan maulam nak lejo hero kipai ba barok kan maulam ya kini kiwedan berta barok ki officer bahkan bu lam jinwai bo blai tre kana ai kimet bukan bakia ka jing sup mesim kata ka jing trade barok la kalong ka jing trade system ka jing trade mail ka jing trade yong handai kinyo kimet bukan bakia barro ngin la pendep hakapor ko biang kepada wan kal kano kanor gim ting shu ngais kam bangin yo i bahkan wan kata kapor barkalong ka jing kemen ka bakraw la ngin yo i bakawan kita kapor haka baki paipa jungi ki yok ka bela ka sngi ka babit ka biang bat kin yok ban pendap pen biang ila de ki ngasem haka baki yok snada ki ying de wilat parlo be ta ki jisko e ka tu ye phi ki long ying ki long sem bakaron kam e ka jing tre sitom phi la ngin yai ap ban ong mano ban yaram yangi ka sarkar ka do e kan la ban yaram mano to amal er kan no e la ban yaram tang khan dia hi ndre lada ni persang ban wat ki lad lenti ban yak sa hi ban yo e ka belai ka sngi ka jing tre sitom nga not ban ong ye phi ba blai unom ino handai phi yo e ka la ka lenti bat ngin yo i sin ka ski ba ki pa baro kin yo shom haki yang slap a kan no ka jing kemen ba kraw al lo ka bon jo blai la ngan lam ban yo i ka por ngan lam ban i ka por sa ka jing kemen ba kraw tam lagi yo i ba ki pa jongi ki pa baduk jongi kin yo shom haki yang ki ba kham scam ki yang ki ba kham ba kin ba kriang na ka ta jo phi baro kilong yang barangis kem ba pimang ya kiup nang ya roy haki por baro